sai sen pat perlong ngapa ban ai kublai pi hak ni ke por ndrei mentang adon ayu benong hapi ale ngini pe ang ni asalong mentang ni I badon yue I ri rong ba I bami ban thong da ka wei ka riam ka ba kham sung compare bat pilar wan pe yang ni mentra ba pi I ba riam ka jong I ha ka tu pia I ba da ka ba I fer hadu ka data yim tip ba I dei na ka ei ka tiết là cái jela andre ni ipat ya kariam bakam the ngej ba kini de ki bawan sa kani ka ri ka jong ni ta kariam tan rai ka jong ti nam tip yo le se ka dai tangkas tai andre lane yo ka dai kariam tan rai ngakwa ban kli na pi ki parlok hatu pelaju I kum kani kariam ka ba ini irang ba iriam ada don na preng jong pi ki batip sung pha ban comment hapo jong kani ka video kadai kariam tenrai kabana kari iu lani kijaj benriu iu kublai sibun tong ini pe ya kane kariam kaba ini irang ba ilayaj sa kiyo da kane ketupia ka jong I kaba kham phe